Kulay iwi yang subhai pi sasisin syakanika Amen Faithful and True Channel but syakanika Catechism Series. Bun na pedang jongi ngilong kilanot jong kajing melen but ngi kralong melen. Te ngidon kam ya kajing pen kendit. Te hakanika sngi nyapet ya kawe kajing pen kendit jong Jisu ya ki senran jong but kam tame ya laingut na pedeng jong ki kat arngut. Pat ke kata kapang bangi ya keren hakan ke Catechism Series mantaka sngi kalong ke kaba u Jisu ulah kwa ban pen pau lengba kajing keladur kajong u. Ha kijing alang jongi halor kajing penwandur lane ya kajing ngi penon kambun ya kapor ban pule ya kejing thok bakhoy kenang ban penjeliu bat ban penlong shimet ya kejing jongi hau Chris Henry bunsin kadon ke pa phala ke pa jia hangi katba ngidang pule ngila ban pule ya ke gospel da ki spa sinru Henry ngim pat ngau thu ya ka I kumba katba nginang pule kata nginang syak penwit no hai kijing perkat baper. Uwe u Hindu, let's say, ubala wan pule yakinihi kijing thok, unsa keli ya shibun kijing keli, syapang jongki. Henry ngipat kumno. Hato ngimla ban pla, baya ke keba ngi perkat, ba ngi tip hae, kalong hi ke keba ngim dah tip bahasisya. Kum kan uksa. Rada uwei nangi umut ba utip ha ya ki parlok be trelang jong u ha office ane ha ki karkhana ane ha kino jeka trei bat ju pechu ne kham sngap su ya ki phila ban sngus kem ba hakawe kasngi un salap ya ki jinglong jong ki bah penlengo ya u kene kadai kajing ma kapami na kajing milen hi kapen pra ya kajing syania para breu bat kapen jot ya kamen sim jinga dei perlok hapdeng ki breu ki balasan om dei ki por jong kajing lane kajing sngau bakla ki ba penjulor ya kajing dei Henry kajing milen ka ba man kasngi wei uno hikai biology sisian ulale ya kawe kejing tenju ya kine ki caterpillar ki kenyang bedang lung ula penyai ya ki saudong ya karut jong kawe ka kiu sentiu ka bahe hadu uba hakmat ula poi mar persya ya uba khadu da ka bor jong kejing long tenrai len ha kejing long tenrai jong ki kira yai saudong ka ruot jong kata ka kiu lah nyau sngi bat nyau met klem sange ha ka bakut barok kila yap da ka jing sitom bat ka jing tangan watla ka bam ka don hajan bat la ban yo da ki khamatru hato ngimlong kum kine ki caterpillar ha ki por kato katne ki apostol ru ki badang syahikai ha ke jinget ki along kum mangihi kila not jong ke jing bilen kila im baru Jisu man kasngi kila bam lang batu kila yai len tilang batu kila ya sngo ya u haba u hikai ya ki pajba bun sin Henry wat hapedeng kini ki baro kim patip sisaya u katba kinang ya sngo ya u kata kinang duna hakajing sengap jongki namar kata hakawe ka khep bo Jisu ula ong ha u Philip ngala don bat pi slam hadu kata Henry pimpat tip yang a Philip uta wala yo yang a wala yo ya ukpa na gospel kum u ya anis long ka khat saud khat khandai kumta ka jingkili ke bakongsan yaki kam desu la u Jisu udei ubreu sisya Henry bantip udei sisya
Ujisu ubana Nazaret udai uai. Kebanikong udai ubreu wadap da ke jing maya. Hak apa sedang ki apostol kila yui ya utang kumu breu. Para jong uyo anis nong penbaptis. Urabi ubadang samla. Unong hikai bakrau. Unong yalam ubastat. Lane unong penkoj baponam. Henry kadba kapor kanang yai. Kila sedang ban sengau tu ba ujisu ulong ubreu ubadap da kijing maya. Tekemut ubreu uba kimla ban ya sengau tu ulong kumno, ulong ue. Haparing yang mysterious. Kila syakring syakijing long jong u. Henry kila sedang ban sengau. Bu kampalat ban ya kijing long tang kum ubreu. Hadien cisnem tam bakilai imlang batu. Ujisu hiulah kili ya ki apostol. Piong ngadei uei. Kajubab jong ki kam siam lami na kajing perkat pajba lani na kabor jong kajing start breu. Kalong kajubab kebala ai da umen simaku ubatrei hapo jong ki. U Petrus ulah jubab. Melong u Chris u kun jong ublei baim. Kumangi siam bala thok ha gospel ku Matius kalong keba khan riu du khot khan riu. Keba ar ubreu uba penlenga. Jisu ulong ubreu uba penlenga. Ha katu kapor kiju kamtam ki senran jong Jisu kidang ap kemilenti ya kejing wan jong u Mesaya ne u Chris. Kila don la kajong kadur jing mut syapang jong u. Kila kemilenti ba unlong usim uba job ya ki baro ubala ban pelat ya ke jaj penriu Israel na ke jing sensar jong ki Roman ban pin yang biang ya ki hima Israel. Henry habau Jisu ulawan siam lapen pawila de kum usim uba job. Ban ula penret ya lade ban long usyakri jong baro padu parlok jong kinang pop. Juhikai ya ki beriu ban ya lek persyak ya ki Roman. Penban wat hadu banyak tu lupa ba unsa syak penyap hakading pena. Kini ki baro kila penlengok pat penkulmar jimut omtang ya ki apostol. Henry ru ya baro ki bala ya sengau ya ka gospel jong u. Namar kata baro kila don kam ya kadak kepa peni ba Jisu dei tang ubreu. Baro kila don kam ya kajing pen kendit kepa krau. Kata kadak lani kata kajing pin kendit kalong kajing kaladur jong Jisu paring kyong transfiguration. Sepang kani nginya pule kendiat naga gospel kum Markus kalong kepa khandai dekat ar haduk pra ladong khandai dekat ar haduk pra tang kendiat ngi pule. Sepang kani kajing kaladur jong Jisu. Henrius ngi hadin u Jisu ula khot lang bat u ya Petrus u Jakob bat u Yohanes bat u layalam kerpang ya ki halor ulum becerong kat ba kidang nyepej ulah keladur bat ki janjung u kilating shine bat kilali phalang kampalat ban ya ka ba uno unong sajain ula ban penli kilangut ki senran kilayo i ya Elijah bat u Moses bat ki keren bat u Jisu. U Petrus ulong hau Jisu. Konong hikai. Kabha bangin sa no hang ni. Ngin ya thau lai tili ki ying trap. Kawe ya me, kawe ya Moses, pat kawe ya Elijah. Tip ayu uong. Barok kila tieng hadu kata-kata. Ula pau, bat ula kak serngiu yaki. Pat kawe ka sur kawan hau tau lo. Une ulong ukuan bei jonga. Tos ngap ya u. Markum ta haba kila pech saudong kim siam la yo isu yano laitang ya u Jisu. Shua bengin wat ya kejemut jong kajing keladur le transfiguration hakajing im jongi kum kibriu kibalasan menta kalong kebabha ban pech bha ya kini ki jingtip kiba kongsan. U Markus buku u yathu ba katok ane singi shua kane u Jisu loong ya ki senran jung ya kawe ke jingkren ke bapala. Tu ken mau ya kane don napi hang ne ki ban om yap hadu bakin dayo i
ya kahima ublei ba kanwan da kabor na Markus kendai dekat iwei ngila ban lengo kamut ayu sisa kan ni kejing keren henrei unong tho gospel u peteng da ka baong hagar khat ka bar henriu sengi hadin panang ta uya thu ya kejing jia jong kejing keladur kane kam syam lalong tang kejing yahap rengkat u Markus ukwa ban pen i hangi ba kato kane na kisenran jong u Jisu kila yo i lupa ya ka wei ke bentah jong ka himau blei lengba jong ka jing keladur jong Kris ka wei pat ke jing tip ke pakongsan kalong ba ki laingot ki apostol u Petrus u Jakob u Yohanes ki bala yo i bat ki bala yo ya ka kabu ban yo i ya Kris u ba keladur halor ulum ki dei hiru ki bala yo i ya ka jing sngosi ba ka jing jenjar jong u hakak perget semeni Nasi lada pipule yakini gospel pila ban wat yak jubab jong kini ki jingkeli kat kum ka jing sngau thu jong pi ei ka jing thmu jong ka jing keladur ha kani ka gospel ka berang hidap pule Markus khandai ka khot ba nyol tho ul o lo ka serngiu yaki kani kamut ayu haba pej haki dak jinga thu lupa jong ka jutang ke barim la pila ban pej kitab Exodus kalau ngapa khandriu khot sipo kad khot khat khandai du khot khandai kalenong arpusau khot khatsan hadu khandriu pat kalenong lai phulai kad khot khandai sakui pat ke jingkeli balai la hukum ya ki apostol pa kimdei ban ya thu hano ya ke ei ke ba kila yoi tat hadu bu Jisu undami pat na ke jingyam jingkeli ke pasau ki ei ki jingkeli ki ba kane ke jingjia ha ulum kala penmi ha ke jingmut jong ki apostol bat kumno u Jisu la jubab yaki jingkeli ke pesan hadien ke jing im jong u kumno Petrus ula batai ya kane ke jingjia kam hadien ha ke jing im jong u Petrus ha ke jing im jongi ke paman lakasngi ngiru bunsin ngidon kam yakawei ke jing pen kendit mensiem lane ke jing keladur ha ke jing im ke jongi kalong ka pasuk ban ngat ha ke jing melin ngila melin hadu kata-kata ban lej syakamas bokhuj bangim duai su dak mensiem lane nadu ka mensiem ngila ju sneu syapang Kris bunsin hadu bangim tipsu ya u shisha badonru kibam ngechu ha u dakadonot kini ki kentien ya kibala tho hakawai ka katedral halubek haka spas nem ke bakhadlai kila ru ban pen kindit yangi la tho kumne phikhot yanga nong hikai henre phim ju sngap yanga phikhot yanga ka jingsai henre phim ju pej yanga phikhot yanga ka jingsisha henre phim ju nget yanga phikhot yanga kalenti henry phim ju buat yanga phikhot yanga ka jing im henry phim ju kwa yanga kene de jing tho ka badon ha ka cathedral jong ka lubek ya ka bala bu ya kene ha ka spa senem ka khat lai la dangi kwa shi sha ban yo ya kata ka jing pen kindit men sem don tang ka we ka lenti ka ba ngi dei ban buat kalong ka basuk kumba kalong ha kisngi jong ki apostol kajing duai, kajing sengap jar, bat kajing im marway, bat ublay. Hai kui pat ki kentien. Ladangi keloi ban penon kam ya kabor jongi ha kajing duai, bat kajing sengap jar. Kan long kumbangi kiu syaulum. Ha kapor kebangim kimilenti setia ki kemat jongi kin pili bau Kris un pen pau yela de hangi. Ngin yo ngau ya kasur jong u ha ka jinga tiblem jong ka donut bat ngin sedang ban yo i ya u daki khamat jong ka jinge ka jingmut jongi kan syak pensai da ka tien jong u bat ka donut jongi kan syak ta da ka jing yo mat ya ka jing don rengkat jong u kumba kalalong ya ka Maria habau Jisu ulalet pai
batka Shana Saret ka gospel ka ong pa Maria kala bu jingken mau yakine ki ei baro hakat onut jongka gospel at kum Lukas long ka baar dekat san puwe enda ngi yo yakum kane ka jing yo mat ngin la ban ong kum Petrus ko kenrat ka bha bangin sa hang Matius kat niau sao dengan sim ka we ka nuksa uwe unong Amerika ubalale jengok ya ka Paris ukwa ban thiet ka we ka jing ais ku bha barit yala ka kurim kumta ula thiet ya ka we ka jing sop ban bu ya ka senduk kendok jing pruit ka ba pernai haba pet ka jing tenat jongka kalong pakan penmi ya ka jing sai ka phala ha ka badum ula song bahaya ka bat ra lang ha ka jing yai lenti jong u sha Amerika hadin ka jing bam sngo bha bat ki bahayeng hasem ula ong ba en penlip ya ka boarding haba la dum lut ula sei ya kata ka jing ai sngo bha na ka pla jong u ban ai hala ka kurim henrei haba upet ya ka kala yong kum ka jing dum ka badon saudong jong u teu la ong kane ka de tang ka buit ban syukur ya kinong we ngala syak syukur haka singi ke babut ka kurim juu kelalap ya kato ka ni ki kentien bala tho haka ktin French halor ka senduk kalara ya ka seki parlok ki bala ban penkela ya kita ki kentien haka ta ka miet habala penlip ya ka boarding kata ka senduk kala pernai bah balai. Namar kalabut ya kejing hikai ke bala thok haka sentuk. La thok. Lada pibu yanga haka jing sai jong ka sengi barok si sengi. Ngan pernai ya pi barok silenter kamit haka jing dum. Kani kalong kadur kapa pen i ya ka ei ke banjia haka jing im jongi. Khamtam haki por jong ke jing perkhat jeliu leneng ong recollection. Lane ki retreat ladangnya simenta da ke jing pli pura ya ke jingmut ya ka donot bat ya ke khamat jongi lada ha ka we ke sngi ha ka jing im man ka sngi jongi ngiyo ya kata ka jing pen kendit men sim kan long ka dak bangila mino na ka jing im ke ba shumlin bat menta ngila long kibala pen kre ban ai jingmut bajiliu ya baro kiba ngile Henry utrai unom sya yangi ban sa sirta hakata ka jing yo sngo bha jong kamen sim un pa biang yangi saki kam kiba man kasngi bat saki jingkit khli jongi khnang bangin pen khra elade ban ya simbenta haka jing sa sitom jong u haka jing mi pat jong u bat haka jing im kaba la keladur da omen sim bakui ban yo jengmu cucu halor kani inya pet ya ke jing batai halor kani ke jing keladur jong Jisu lengba jong ka Catechism of the Catholic Church kan bar sanspa san pusau sanspa san pusan bat sanspa san punriu tikini ke jing batai gilong kumne nadu katuka sengi haba u Petrus ula praba u Jisu ulong u Kris ukuan jong ublay baim ukenrat ula sedang ban peni yaki senran jong ba udai ban le sa Jerusalem bat ban syak sitom bat ba un syak penyap bat hakasingi balai un mi pat kumang siam ha gospel ke Matius long ba khandriu khot arpuwe til Petrus piken mau Petrus ula le ayu Petrus ula dumok yakane ke jinga thu rupa jong Jisu but kiwe ru kim siam la singu thu kum Petrus ki along kim su thu ikani ngi siam la ngi pule ha ki gospel kum Matius kalong ka khan riut kot arpulai kalong khat niau kot arpulai bat ka gospel kat kum Lukas long ka khandai kot sapusan sapule ha kani ka phang bat ka mat jong kani ka jing keladur jong Jisu
Kene ke jing kelado jung Jisu kebala jia halor ulum. Habadon ki laingut ki taki ba deiban saki. Kene jing kelado kebala jia pedeng jung kini hakmat jung kini ki laingut. Kita ki laingut kilong u Petrus u Jacob bad Yohanes kemangi lai imentan. Kadur kmat jung Jisu perkejan jung u lai sengau na gospel kat Markus ngila pule mene kalong ke ba kendai ba kala pernai ba bad u Moses bad u Elijah kila pau bad ki layak keren sepang kejing klat no jung Jisu ya ke ba dei ban pendep ya kata ha Jerusalem kumang siam ha ka gospel kum u Lukas kalong ke ba kendai tukar lai puwe bad ul o ula ka serngeu ya u bat layak sengau ya kasur na beneng ke baong une ude ukun jonga ubalajit jonga syashkor ya u Lukas kendai lai pusan hakane ka kalimat u Jisu ula penpau ya kaburom belai jong u kane kalong kum kajing pen scam ya kajing pla jong u Petrus bolong kum no melong u Chris ukun jong belai ba im dikane kade kajing pen scam jong u Jisu ya kane kajing pla jong u Petrus ulapan pauru ba unhab ban ya ya kalenti jong ka ding pna ha Jerusalem kenang bandrung ha kaburam jong u wang siam ha Lukas arpusau arpunriu u Moses bat u Elijah yakini arngut layoi rengkat ha kane ka buram blei halor ulum kebomut ka ain bat ki prophet ka ain bat ki prophet kata ke jemut kolong ba kila pen bena ya kajing saksi tom jong u Mesaya kajing don hang nei jong u Moses kajing don jong ka ain jing don jong Elijah jing don jong ki prophet kiba pen bena ya kajing saksi tom jong u Mesaya dari page ini haka gospel kat kum jong Lukas long ka ba arpusau khat arpunyo kajing saksi tom jong Chris kade ka mon jong ukpa de ukun usule pendep ya kata kum usyakri jong blai ladai page haka kitab jong Isaya long ka ba saupuar khat ka ba iwe in siam kajing yatu ispang kane kajing don jong ulo kemud yu kajing don jong ulo kajing don jong ulo haka ne kajing keladur jong Jisu kadai kajing don jong umen sim bakui te hang ne ngiyo i ya kajing don pura jong u Trinity bara uwe ukpa ukun bat umen sim bakui bat lapau kumno ngitip ya kajing don jong ukpa maring yo sengau ya kasur jong ukpa nang ta udon hang tu ukun ha ubriu ukun ha kajing long briu the son in the man but umen simukui udon ha utu ulo bo pernai kini kat ku mijing batai jong wei ustad theology ha ubakerteng u Thomas Aquinas bakui ha ka wei ka kot thup ka balai ka volume ka balai ka pat ka balai jong wei ka jing kot jing hikai u ka kerteng suma theology ini di paragraf ke ba sapusan nangta hakawe ka jing duai liturgi jong kini ki Byzantine liturgi ka ba lapenan kam ha ka sngi buram le siken mau ya kene ke jing kaladur jong Jisu halor ulum kaladon kene ke jing duai melak kaladur halor ulum bat ki senran ki jong me kadba ka jingla jong ki kalong kila kme ya kaburam ke jong me ko Chris ko blai jongi kenang ba haba kidei ban yo i ya me ubala sya sanar pna kin sngau thu ba ka jing sa si tom jong me kalong kepala mon hi bat ban pen bena sya ka perthei ba melong sisya ta uba krau ba donnam jong ukpa sakane kawe ka jing batai nakane Catechism of the Catholic Church nomor san spa san punriu haswa jong ka jing le jong Jisu banyalap ngi ang paring the public life kadon ke ai
kedon ke baptisma. Pada syua kajing syak sitom jong kadon kajing keladur. Kajing yok baptisma kajong Jisu kapen benar ya kajing maya jong kajing ka thamai kebaning kong. Ngong biang ka baptisma jong Jisu kapen benar ya kajing maya jong kajing ka thamai kebaning kong. Kata kalong ka baptisma. Kajing keladur jong upat kalong ka sakramen jong kajing kat mai ke baar kata kadai kajing mi pat jongi kenuruk kadai kat kum kajing hikai niam jong u Thomas Aquinas hakaju ka thup jing hikai ke balai jong ka kot jing hikai jong ke pakerteng suma theology nadu menta ngi ru ngi ya yok bentalang ha kajing mi pat jong utrai lengba umensim ubatrei haki sakramen jong kamet jong ukris. Kane kajing keladur ka ai yangi ya kajing mat lupa ya kata kaburam ke bakrau jong kajing wan jong Jisu. Ya kajing wan ke badap buram jong Jisu. Haba ngin sakala hakamet ke jongi ya nakamet ke balong ke bapok sya kata kepaya srim bat gamet kepa dap buram. Ngaki bangi siam hakasiti jong Paulus apostol sekinong Filipi kalong kepalai dekat kepa arpuwe. Henry kane kapen ken mau ru yangi. Bakadei lengba jong kijing syak ban ben ki babun ba ngidei ban rung syak hima jong blei. Kumang siam ha kam jong ki apostol kalong ke bak khat saw kat khot ke ba arpu ar kum ke jing penkut kedon ke wei ka jingkai ka sermon jong u Augustine bakhuj ka nombar nyopu pra ba ula ai jingkai lomba jong ka sermon ju kumne u Petrus siam las ngothu yakane haba ula kwa ban yaisa padu Kris ha lor ulum yakane kedurkom yakane labu kerpang nakamata jong pi ku Petrus Henry kade nakamata hadin jong kejing yap yamanta u Jisu ong kilet trei sitom haka perthei to syakri haka perthei bat to syak krenbeng bat to syak sa narpana haka perthei kajing im kaya halenti ban syak peniap ukpu ulalet hiar ban syak tangan ukpu ulalet hiar ban syak tangan ulenti lene kalenti ulalet hiar ban long ubah taj hakajing yat lenti jong ka tolong ulah hiar ban yok mat ia kajing sliang bat pi kentaj ban syak sitam loong une Augustine bakhuj bishop jong ka hipo tukum tu kini gede chapang ka jing keladur jong Jisu badia ka jing batai badia ka jing mut nganget pi yokem bat ngi sim ya kini ka jing batai badia kini jing mut long ba jong kini ka Catechism of the Catholic Church badia kinuksa ba ngi sim mene pato ngidon kam ya kajing pen kendit kumbala ong u batho ya kanika adult catechism bala tho father bala tho ya kani nakamata kajing hikai yang iwe pe iwe ban pensai ya kajing mut jong kanika transfiguration le kajing keladur jong Jisu ti ya same kini ki video siki paralog itu train kerku ya pe iwe ti kiba la sangap haduk kaneka por haduk kaneka klimat pila yo sibun ki jing pensai hari sengusi kitu kiba shu sangap bat petang ya ka title kidu nong bon ki to train kerku ya pi pila pej haduk kaneka klimat ti ya sam ya kiwe kentu ya kiba ken sangap nadu basdang haduk bakut to train kerku ya pi